khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MDC ka seng Congress uba dei ruh u nongïalam ka liang pyrshah hapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Lamphrang Blah, u la pynpaw ba u mih noh na ka seng Congress namar um kwah ban ïaknieh tiket. Shuh shuh na ka liang u Bah Blah u la pynpaw ruh ba u thrang ban ai ka jingshakri kham bha ïa ki paidbah jong ka constituency, kumba ka long mynta ha i bor i barit um lah ban kot bor ban ai jingkyrshan ïa ki paidbah. U la ong ruh ba u mih na ka National Party bad u rung ruh sha ka National Party. Shuh shuh na ka liang jong u Bah Blah u la ong ruh ba la donkam ban pynkhlaiñ ïa kane ka party. Ym dei ma nga ba lah ban pynkhlaiñ, hynrei ma phi ki paidbah kiba kyrshan ïa nga barabor ngin pynkhlaiñ lang ïa kane, ong u Myntri Blah. Ba mynne ka jinglut jong nga ba rung sha ka party ka dei namar ba nga angnud ban ai jingshakri kaba kham bha ïa ki paidbah, namar ka ket ba ka dei ka constituency ka dang long ka dang ka dong bad ka dei ka thong jong nga ban peit ba ki nongshong shnong baroh ki ban ïoh ki jingpynroi katkum ki jinglong kita ki jaka. Hynrei tang kum u MDC nga sngewthuh ba ym lah ban wanrah ïa kita ki jingkylla, wat la pyrshang ban leh ïa kaba bha tam katba nga lah, hynrei kata kam pat ai jingmut ïa nga. Haba ïaid ha ki kyndong ki surok ha ka constituency nga ïoh ïa ka jingkhot kaba pasiaw ha nga, kaba kane ka por kaba mynta kaba kane ka by-election. Kata ka jingpasiaw jong nga kaba nga kwah ban ai ka jingshakri kaba kham bha ïa ki paidbah. Namar kum MDC shitom sha ka ïoh peit kum MLA kham lah ban ai jingshakri ban leh bha ïa ki paidbah. Bad ki don ki jingïohi jong nga namar nga dei u nongshah hima bad nga dei u MDC, nga ïohi ba bun bha ki kam ba dei ban leh ha ka constituency. Te kane ka la ktik ha nga, ka khih ha nga ba namar donkam ba kyntiew. Te lada ka don ka jingangnud dei tang wei ka kti, te ban ïoh ban long u MLA, ka hoi ka don na pat Congress, dei nga sha haba mih noh na ka ba nga kwah ba long ban ïaknieh tiket ha ki party namar ka kiwei ki don ha ki party ruh ki angnud ka dei jingshakri. Te nga ruh don ka jingangnud jingshakri, dei nga phai sha kane ka party NPP. Haba nga mih na National Party, nga join ruh ka National Party. Ba nga sngew ba la don kata snem Congress, la dei ka por ïa nga, nga da sngew sarong ban ïohi ba ka party, National Party, ka National People's Party, ka mih na ka jylla jong ngi ka dei ka National Party. Donkam ban pynkhlaiñ ïa kane ka party, ba ka long kawei ka party kaban pawnam bha hapoh Delhi. La tang daw nga la shu ban join kane ka party, ba dei ba kane ka party ban plie ka lad lynti ïa nga ban long u MLA, hynrei kane ka jingangnud jong nga kam dei nga marwei na ka party, hynrei ka dei ïa phi ki nongkyrshan ba ïeit jong kane ka constituency, bad ka dei ma phi ki khynnah halor kane ka kam. Ka jingangnud jong nga lada phi ki nongkyrshan, ki paidbah jong kane ka constituency, phim ai jingkyrshan, lehse ka long leh noh ïa kata ka jingangnud jong nga. Kumta nga ngeit ba namar ka don ka jingpynshoi, nga ngeit ba U Blei Trai Kynrad un plie ka lad lynti ïa ka don jong nga, don da kumwei pat. Ym don ïa ki daw, ym don ka daw pyrshah ïa no no da ka jingthmu ban pynpait ïa no no. Dei tang kawei ba thong ba nga kwah ban ai ka jingshakri kaba kham bha ïa ka constituency. Te dei lada kane ka party ba ngi kine ki rangbah ba lada nga jop kum u MLA jong kane ka party, nga don ka jingkyrmen ba u rah ïa shibun ki jingkylla ha kane ka constituency bad ha ka jylla hi baroh kawei. Ïa kato nga tharai ngi la ïakren mynne ruh ha ka public meeting, ngi la pynshai na ka liang jong nga, nga la pynshai na ka liang u CM ruh la pynshai. Nga tharai kumba ong phi kane ka long unconstitutional. Kam lah ban long ïa kano ka party ba phi ong mih noh lane resign noh, namar kam ju don ruh. Te kaba nga kyrpad ïa kito ki khun samla, sngewbha wat kren kulmar ïa ki bym dei ban kren. Namar ba nga ong ïa phi ha kaba khadduh, ha ka riti synshar paidbah, ka shong ha mon ba bun. Lada u paidbah um wan ïa uno uno u candidate, nga ong phi ka dei ka kamram bad ka dei ka bor kaba ka leh duh ka shong. Te na ka daw kumba phi kum ngi la ïakren mynne ha ka meeting ruh, ngi pynshlur ïa baroh ki paidbah nongkit vote jong kine ki lai tylli constituency ba kim dei ban sngewthuh bakla. Lada phi ong na ka NPP, lada phi ong na ka Congress, lane kino kino ki party, lane kino kino ki independent ruh, ki paidbah ki don ka hok ïa kaban kyrshan ïano ïano kiba ki kita.